khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ki khyndai tylli ki shnong ha ka thaiñ Rambrai kiba kynthup ïa ka shnong Mawthaw, Umsiej, Urkhli, Mawmluh, Mawlehpoh, Mawiawniang, Marshiang, Nongshiliang bad Lawdibah, ha ryngkat ka jingïadon lang ruh ka FKJGP bad KSU Rambrai Circle, ki la pynpaw ka jingpyrshah kaba jur halor ka jingsuba tih marpoh khyndew ïa kaba ym shym la tip u dei uei ha kawei na ki jaka ha Mawlangria. Shuh shuh la ong ruh ba ka daw jong ka jingpyrshah halor kane ka jingtih marpoh khyndew na katei ka jaka ka dei namar ka jingkylla rongsaw lamkhleiñ kynsan jong ka Umdih, kaba la tan na ki tyllong um kiba don hajan jong katei ka jaka tih marpoh khyndew, kaba ki nongshong shnong kim lah shuh ban pyndonkam ïa katei ka umbam kat haduh mynta. Katkum ka jingïathuh jong ki nongshong shnong, ki la ong ba ka um ka la pher wat ha ka jingmad ruh. Kumta da kawei ka jingmut, ha katei ka jingïalang la rai ban dawa na u Deputy Commissioner jong ka West Khasi Hills ba un phah pynsangeh mardor ïa katei ka jingtrei hapoh 48 kynta. Bad lada na ka liang jong utei u nongsynshar district um lah ban leh ei ei hapoh kitei ki kynta ban kyndang noh ïa katei ka jingpyntrei, ki paidbah ha ryngkat ka FKJGP bad ka KSU kin sa shim da ki sienjam kiba kham tyngeh. Ha katei ka sngi nalor ki paidbah, ki nongïalam shnong kitei ki shnong, la ïadon lang ruh u Bah Robert Wahlang, Chief Organizing Secretary jong ka FKJGP Rambrai Circle, bad u Bah P Basaiawmoit, Vice President KSU Rambrai Circle. Hapoh jong ki snam mut ki thaw jingkhñiang jingpang ba phylla phylla kiba ha ka jingim jong nga nga lah ban ong ba ngam pat ju lap mo mynno mynno ba kum kine ki khñiang jingpang ba khyllung shu ïa at miang ïa at kine rang dang. Te ka dang long ha ka jingim jong nga ka dang long ka sien kaba nyngkong mynta ba nga ïohi ïa kaba kum kane ka jingpang. Te tang Ka dei ka jingkitkhia ka jong ngi, ka dei ka jingsngewlem ka jong ngi ïa kaba ngi ïa shong lang kumne, ngi ïa poi lang kumne ha kane ka por kaba mynta. Namar ba ngi don ka jingsngewkhia halor kane ka mat phang ba ngi ïa kren shaphang ka jingktah ïa ka umbam Umdih. Te nga ngeit ba kat haduh ba kine ki tyllong shkor kine ki ïa don hangne, ngi sngewthuh ba ka la ktah shisha phi ka umbam Umdih. Namar balei? Ka umbam Umdih ka long thik kum u klong snam u ban pynïaid ïa ka met ka jong ngi. Te lada ngi mo ngi la lap kat haduh ba kan poi ha ki tyndong, ha ki ïing ki jong ngi, ha ki borti um ki jong ngi, ha ki jaka buh um jong ngi, ha dong buh um, ngeit ba ka la ktah shisha phi. Nga sngew ban bynrap lem kumne. Khyndiat kaba ngi ïa kren mynne hangne ha phyllaw, ïa kaba kren mynne i rangbah. Wat ka sniang ruh ka sngewthuh shisha phi. Da ngi tit shi tit ka mut ka pang. Te ngi sngewthuh da ka jngut shi jngut lei te ngi sngewthuh ba ngim lah ban shu dih shi dih um jngut. Hooid la ka da dei tang ka shu jngut pathar kumto ba lam, ba wan lam slap. Ha ka por ba slap heh kumto te ngi lah ban pdiang ïa kata, hynrei ka jngut ha ka por ba ngi lah sngewthuh ba ka lah don jingktah. Te ïa kane nga sngew ban ïa bynrap lem kumne ba ngi dei ban pynthikna bad ka bha kumba ïa kren lem kine ki rangbah shakhmat ba pynsangeh shuwa, ba da pynthikna shuwa hato ka long kumno, hynrei mutdur phi lada ka long ka bih ban ktah. Te kumno ngin shu lah ban dih um bih. Te hynrei lada ki nongïalam ki bahalor kim sngewlem ïa kata te ka lah kham bha ban shu leit buh bih beit ha ka tyndong, ha ka top um, ha ka dam um ba kiba dih kin ïap noh, namar ba lada ngi pyrshah ïa kata ka mut hadien ba ka la jia kumno ngin khih khih ban pynbha pat ïa kata. Te ka bha ban da wad bniah ban leh sani bha ban ïoh ïa ka jingshisha bad ym ba ha kano kano ka jingïakulmar ne ka jingïa leh khlem suidñiew, hynrei da kaba ïa sngap lem kein ïa ka jingdonkam ki para mynsiem ba ngi ïa im hi na ka bynta ka jingbha bad kyrpang ruh khamtam lyngba jong ka um, hynrei khlem ka um nga ngeit ngim lah ban im pdeng jong ngi baroh. Ryngkat kine ki khap la leit hi ban Leit peit da la ki jong ki khmat ïa katei ka jaka, ïa katei ka jingtrei. Te hadien kane na ka liang ka seng ngi ha kito ki sngi hi, kata 11 tarik jong une u bnai ba la dep, ngi la leit ban kynduh ïa u DC, u dei Nongstoiñ. Bad ha ka jingïakynduh bad u DC u ong ba ngim don jingtip ei na ka liang ka office ïa kita ki jingtrei, jingpyntrei ïa katei ka jaka. Te ngi la pan jingshai ruh ha kaba ïadei bad kitei ki jingpyntrei tei ba lada lehse ka office ka la ai kino kino ki jingthoh namar ong ngam la kynmaw bha shuh. Te hynrei haduh ka 17 tarik kaba ngi la leit ban leit kynduh biang khlem pat ai jingshai. Hynrei u la shu ong ïa ngi ba kumba u ai daw ïa kine ki nongïalam shnong hi ba ka long kumta kumta ba ki la pynlut kumta kumta. Hynrei ngi kum ka seng ngi kren shai, ngi phah ïa kyrwoh sha une u nongïalam, une u nongkhmih ïa ka district ba um dei ban shu kren thamula ïa ngi ki paidbah nongshong shnong shong thaw da kaba shu ai daw kine kitai kiba khlem shongnia. Namar haba ngi kum ki paidbah ngi ïakynduh ïa kine ki jingeh, ngi pan ïa ka jingïarap, ngi pan ïa ka jingpynshai na une u khlieh duh jong ka district. Un batai shai ïa ngi kiei kiba ngi dei ban leh, kiei kiba ngi kum ki paidbah ngi dei ban sngewthuh. Hynrei haduh mynta kaba mut ba na ka liang jong une u khlieh duh u la shu shah ïa kine ki nongpyntrei ïa kane ka kam khlem da bthah lane khlem da shah ba kin pynshai sha ki paidbah. Haduh mynta nga tharai na kine ki shnong baroh ki khlem ïoh jingpynshai ei ha kaba ïadei bad kane ka kam. Ki la shu ïaid la ïaid khlem da kynjoh, khlem da pyntip, lehse don katto katne ngut ki nongïalam shnong.